Habashim ya kapali ban pensngau ya kimat ki jura ukurtong ke Kongres ubah Allen V. Lingdo ulaong bagade ke Kongres kapalawan ra ya ke six schedule ne ke kernit ke bahan reo ban yada ya ke jat ben reo rit pat bat ke jinyala election jong u kam day ba UEC ya ki wei pat ki jat ben reo henry namar ke jing ngok hia ban yo i bagi wei ki bar jela kilanang jelei hapo ke te ke constituency nalor kata ulaong ru ba kwa bagani ke constituency kan kelalong kum ke general seat bandap de ki bar jela bat bakajat benreu kan syak khen kum kin nong wei bat ula benrap de ka baong baka bor jong ka spa bat ka bor jong ka pisa kanam la ban khang yu ban poi shakathong ka baka kongres hosnam khat khandai spa sanpu ar kalai yangi kum kiret pat ban yo ya ka jingeda ka bakarpang kata ka dei ka jingtmu jong ka ni ka six schedule but kan penpau wei tangi ko nong rem let's say bun na pi kwa banyo snow kai kadau ko penlong yang ya ka banyo kun ya ka MDC election par halor ko jong ta nong rem asko ben penpau ba kadau hi ko penlong yang banyo kun ya ka MDC election ini iya gitu appeal itu kimat kibang labu kadai kam dai bang isi yaki wai pat ke jat penrio henry komuta wai ni kisamla kibrai don benta pat kam hagi bidai kam seng mahalang ka kam ingman salang pat kam san hima sima ka shan na jingbut ka jingbur khat ka jonga namar hakapor bangidon hakakam san hima saima adu arsnam arjar khatnyau asko ban panpau bat ka bakhya ka jing ya ka mansim ka jonga ka longba hangni harong thmai constituency ka jingdon jong ki wei pat ki bar jala kalanang kiyo na ka wei ka snam sha ka wei ka snam bat kani ni hap ban pikir namar komutau balai ket ya ba ya ka snong ka thau komutau balai ket ya ba ya ka kam sang sing balang am kwa bagani ka constituency ka jongi kan long kata ka general seat namar haba ini jor baka jingdon jong kita ki wei pat ki bar cela kilas dang ya ka bale try bat ban khen yingi kum kita ki nong wei ban ngam kwa bangi ki khon ki khti ki jongi kin long ki nong wei hala ka jong kari dai kata ka nong rem kwa bangan mi sekmat bangandan hang te pada council patkum mangajuang balado ublai uiman yang ya kapan ai kamdan kanu ka bor ka pala man khang yang lagare ka bor jo spa ka bor jo pisah kanum la man khang yang bangan poi hang te pada council ya mentang amla ya kapan kula re henry koi kapan pelskam kolong ba ini tre lang bagi dor basnong bakum no ban perking ya kani ka jingkiu jong ki par ki bar jala namar ba ladang imla ban le uchorli kiwai par ke jaj benreu ken salong kinong mi khamat hangani ka jalla ka jungi kan salong ka general seat kumbalong ka penthor bat ka teka laban hangte kata ka dei ka wei na ka nong rem ka bangang kwa ban penpa ho ka janmet bakam dei nga ba isi nga show niki you don't come ya kata ka ban yada ka pang yangi ka six schedule ka district council ka dei kata ka lat ka kada ka yiban yada yangi kum ka jaj benreu khasi ka bangiyo house nam khat khandai spa sanpuar ban hieng ru hawangya charum seneng kum tau nong song snong jong kani ka snong hangni po nong thamai ka basngong si ka long ba ka jing ai pathar bat am tang ka jing ai pathar ka jing bom nyau kor kini ki wei pat ki jat man riu ngale ki wei ki snong ki bagi lai labun ka jing khle kini ki wei ki jat man riu don kita ginong wei kinongar ki bawa ka trading license so kimdon kani ka pri ba ka jing bum buram ya ka snong ka thau ya ginong pnia jong ka snong badon bakim wat ban renew ro kim renew amar pe kisno scam kilas no try kani ka wei ne kimat ka bakum utau nong mi khmat kum lada ya poi hang te what this council dai ban te la kam dai ban perking
ya kini kecing ai trading license pada orang ipi ngasau sorong mengalong wei ni kinong kersian jing bat bahaya latip langkar ngor hadu usnam arjar saw ngilai don lang bat i hadu usnam arjar khat kendai bat kabas ngau sorong kalong ba hakapor ba ibat kumu iem jong trade kam don ka wei ru ka trading license bela issue hakapor ka ba i idon ya kini ka kerdan kata kade ka mati ka bagi dei kata kade ka jing i chat benri kata kade ka bangi i kwa banya but kanang ba mga maping na im ibiang kay ka banja iki khun ki kti ki jungi kay ka lawai jogi khun ki kti ki jungi kumta dei ban perkhat dei ban puson namar ka district council kam dei ban sam ki scheme ka district council kam dei ban wanra e ka roi ka par kata ka dei ka kam jong MLA ho ni don ka scheme jong ka MDC hinrai ka bakong san hi ka dei ban pet ngor ban pet khmi baka jaj ban riu jungi kanne kay ka baca anong ipi lada ka sarkar jong sen congress lada kam ai ngi ka district council ka jaj ban riu jungi klempek kala julong tak kan kala long tang kata ka jaj ban riu ka bang ginda ngi i haki museum bagin puli ke history namar ba kai i ba ka jaj ban riu jungi ka de ka berat pat dan kam ka jinga da ka pekerpang ya ka kendau ka siap ya ki lum ki wa ya ka riti ka dustur pada ka ktien ka telit lemda dei ba ai ka sing ka san congress ya ka ne ka 6 schedule anong ipi ka jaj ban riu jungi ngim yu i ngim la ba dia lumlang kumne ki bangilong kumta ka district council hi ka wei ne ki mat ka bangang ko pan pau kalong ba dei ban perking dei ban le ai ha ka bari ban ai ya ki trading license but every day but ka wei pat kamat kai ka daw pa penlong yang apa ni kun ni election MDC ngang ada samla bla shong bla sa ang ni ponong mai ngala he lasan bat kum ki wei pat ki para samla nga apply kam na ko wei ka por sa ko wei ka por bat ngani thu ipi ka bas ngosi kalong ba kani ngam dei banga kan tho na nga ong e hindai ka kran ni ka jing shisha ha ka por wi don ya kata ka jing elang para MDC hang thei hapo office jong seng congress nga kali ni ki para MDC ki wei dei ki bla long teng kita ki MDC ki bla mi khmat ong sir nga matala south host nem tam kampat judan ka wei ka sien ba ka district council kan advertise ko no post but don't come banda advertise ki post bun ki post ki dan hapo jong ka district council kumta don't come banda peni banda long ka penpau pa ba krang mangi ki samla ila ya ka ban apply ho ki dan kendiat henrai kan long ha ka basit ka basai kadam dan shu nadu snam ka kendai spasan puar nadu snam ka kendai spasan puar hadu kan ka kleman mata hadu kan ka kenti ka bangayang ni ka janbet kampat judan ko ka post bangi i ba ka district council kan penmi kumta dan kam ban weng no ya kan ka jing thongkap ka basop sop ka bawanra ya ka jing do nong jong ki khun samla ki jungi bat kawe kamat singanom syam thani ka por kawe kamat ka khadu kalamba hot niem hakari india ka ba dei jella ka bang ini hak ni shonglang henry ladadan kita giwai pat ki bar jella ki ba isu ki ba pa ya ka ban le ka khai ka pateng ni ini bandan da ka kendon ka bakhlan balada bi kwa ya ka ban le ka khai ka pateng ni don kam ban perkhat shwa ki para samla ke jungi ki para samla ke jungi ki ladap ki qualification ki bahe ka basnosi kalong ba ki hap ban shong ye le jang tai star cement le jang ki cement factory ki bahe ka basnosi kalong ba ki bahe bat ek post general manager ki ba bat ek post ka kerdan ki bahe dai kita ki bar jela ni hap ekran bet taka ktien phareng le ktien hindi yenam la man kran ki bat ktien khasi henry ya mi sabar uba khangkiet uba pligit uba samsha kita ashi aiban ani khun samla kita le bon ki khun samla ki ladap ki MCA ki ladap ki PhD ki ladap ki MBA ki ladap ki diploma ki baper ki shong yeng namar ba ka pliang ja ka jong ki lakni ta ki wei pat ki barjala kupta don kam ya ka ban wanra ya ki batamai kadang ba
long ka jing mentoy balada bikwa ya ka ban wan ban ai bikwa ya ka trading license bikwa ban le khai patai thap choi ki kon samla ke jungi thap choi ki paradok persnam ke jungi nanta ni sana ai ya ka trading license kita ka de koi ban koi pat ka bang susi ka long ba ka de ka ba abang ya chulum sedeng ngalarung prapo person hani ponang thmai constituency ngalarung na koi ke yang shui yang ka jing e ka de ban review biang ya ka de building bylaws ka ba kawan ra ka jong ka district council amal balo sikat tu ikwa ban snayeng ilet tang sedor ba sak kedor ba snong berkat usnong orang ba snong ubatai isi ke snong ubatai hukum lo ya ban snang hoi don kam iki an nyimla man susna batar hindrai ke ni ka an per kalong ka bala penjenjar pen sosan nomor pis snai ka tap ka yeng pihak lek church district council pihak yo ka permission nang tu but am tang ka ta pihak plan bat ban hab submit ka plan bag estimate but am tang ka ta pihak seo ka khajna ka be ka jingot ki jong kinong snong kalong dai ban le namar ba ka kta don ni wei kong ni hadun riu bnai ka simpori ba kita ki bre no pod district council kin wan ya ka ban wan inspection ka jaka ka jungi kumta don kam ni ka man hoi ni don kam ki an ki dei ki rem dei ya ban kta na de pen sosat pat ya paradox nam Richard Bandeu jungi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya